Ngan ïathuh ïa phi lok jong nga. Namar nga dei ba la ka ba ïai. Naduh ki khun, naduh ka kmie ka lok, i ba ïeng i ba ïeng i ba. I lok jong nga ha kawei ka miet i phla sha mynsiem. Ko ka duh Prestone. Ngan ai aïu kein kpa ïa phi. Phi la leh lut naduh ki ïing kur ka jong nga. Phi la lut ïa nga na khlieh kjat ki khun ki kti jong nga. Kaei kein ngan ai ïa phi. Nga ong ko kmie ai ïa nga tang ka dohnud jong phi. I ong ïa nga. Ngan ai sa kawei, nga ong kaei kata. Hana ka jait jong nga. Nga ong ma Blem. U Blei u kyrkhu ïa phi. Ngam treh ka jait jong ngi. Namar lada nga kmen ïa kata ka jait ba in ai ma i sha nga. Tang ar pateng. Kylla ka shong sang. Kynmaw ka ai. Ar pateng kan kylla ka shong sang. Kylli ïa kita kiba jait kpa mynta. Katno pateng phin sa kylla. Namar ong u Soso Tham. Ka ktien Khasi jong ngi. Ka bri. Bad ka ri. Kaba tip kur kaba tip kha. Leit sha ka history jong Soso Tham. Pule ïa ki history, ïa ki poetry jong Soso Tham u ong kumno. Ngi long kumne kum ngi long mynta. Dei namar ba ngi bat ïa ka niam, ïa ka rukom, bad ïa ka riti ka dustur. Ngi long kumne, kumne kum ngi long mynta. Na kata ka daw ka pyrthei baroh kawei ka ong matrilineal. Ka Meghalaya ka long unique.